Kani gede ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulih pi de merino ngati walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor mata ka step. Pensngau Menteri Rang Bado Kri Narendra Modi ya ka jingkut jingmut baskem jong ka India ban poi sha ka thong green development. Ya kendo jinge ka jala Mizoram na ka jing bampoi ka umpanyang kali be kiwe ki mar ki bakongsan na mar ka jing sniu palat jong ka surok ba ka balong ubut lom jong ka te ki jala. But what happening ka jingke jong ka jingi snam ha Manipur yo ra khusnam u haubam paban kumar ha ka Karan International Film Festival ka arpo ha Kazan jong kari Russia. Ki khubor ki bapnya. Menteri Rambado Kari Narendra Modi minhin ka singi ula penthi kana biang ya ka jingkut jingmut baskem jong ka India ban poi shakathong green development but net zero target. Modi ula kren ya kani ha ka por ba play perda ya ka jingilang jong ka reinvest global renewable energy. Menteri Rambado ula airu sha ka minhin ka singi ya ka scheme PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana ha Mahatma Mandir ka Baha Gandhi Nagar. Menteri Rang Bado ong ba wat la ka India ka dei ka ri ka padang tre ban kiu shaprang kalala ban kenjo sha ka thong man pen ne bat pen bhaya ka mariang kat kum ki kendon bala bu ha Paris bat kalala ban poi sha ka thong khandai snem hashwa jong ka por bala bu ha Mizoram ka jilla kala shak ta jur bha namar ka jingduna jong ka ompanyang kali ba ki ki mar ki bakongsan ki bamla ban pen poi sha ka jilla na ka daw jong ka jing sakut jong ki trok kit mar ha surok ba national highway line not real katei ka surok ba kala sniu sha palat bat ka deiru ubot lom jong ka Mizoram ha koi pat kaliang ka Mizoram Oil Tanker Driver Association MOTDA bat ka Petroleum Entrepreneurs and Transporters Union of Mizoram PETUM kila shimi ka rai beki kali kit umpanyang kit yat ha ka te ka surok ba na do ka khat nyau trik unai lur kite ki artli ki seng kila pensngau ba ka jing sniu jong ka te ka surok ba kala long shapa palat put bat ka bo ya ka jing ya jong ki kali kit umpanyang ha ka jing ma ka bakrau kila ongru ba la ha ban china bon sin ki kali tang namar ka jing sniu jong ka surong Usembot Menteri Rangba ka Meghalaya ubak Preston tensong ulak ban mino mentaka sengi na Apollo Hospital New Delhi. Kat kum ketulong khubor balayo, loong bahadian bala deput, lapan kenria ayo ubak Preston na ICU, bat ka CT scan ru ka peni ba ubyang nadong syadong. Wala kata kinong sumar kinle sakaway pat ka scan hashwa ban penbena ba ula ibit ban mino na hospital. Kat ba ka Assam kala pau bha haki khubor na ka benta ka jingkhli jong ka dangshen ya ka tingka 8000 arspa klur haki jingkhai pisa online basukor haka bala pau ru ki keteng jki brio ki ban na ka karkhana penmi film minta ki donru ki dakishin ki bala pau ha Meghalaya ki ba peni ya ka jingshukor pisa ka bar ki paus pa klur ya ka bala shule thok link ba ka internet wala 4 la Setiawan penti kena ye ke jing shisha baro ke khubor belayo lom ke penpau ya ke jing du nong ke bakrau ke bapau sai menta ke long ba ki don hadu palat news pa ngut ki brio ki bala syak pengop haki kam khai pisa link ba ki app ki ba syukur tak hadu menta ki pulit jong ke jala Meghalaya ki la ban penyo biang tang ko ba ar point sau ar klur tingka ke pisa na ke pisa ke babon ke bala syak pengop Kidon bon ki brio ki baye kendo jing e bat kani ka jing du nong na ka jing sha thok ha ka kam khai pisa online ya kani lele ling ba ka data mir lani dat app ka ba bo ya ka jing sir ya ka sep jong ki brio la pentip ya kani da superintendent jong ki pulit sadar ubadi ru klido jong ka cyber wing u Pankaj Kumar Razgania kani ka khubor ka wanshpi na ka Akashvani Shillong Hapring jingki khubor snosi ba jingthang mansiem ki bami na ka jila Manipur nadu balakhe ka jingi snam ha ka laitri ujamang 8000 arphulai lami ka khubor ba bha ka balom kum ka dak jong ka jingkermen ba ka jing sngo sorong ru ba ka dei ka khubor ka bawan naransan ka parthai ha ka Karan International Film Festival ka ba arpho ha Kazan Russia unong shna film jong ka Manipur u haobam paban kumar ulayo ya ka khusnam lado ha ka thop special jury mention na ka banta ka film Joseph's Son kani ka jing job jong u kalawan ra jing kemen ma jing kemen ni ka jila Manipur
Ketika masa kalau sedang duduk kan terik, bat ne haduk kat terik unai luar arajar arpusau. Kadai duduk kata masa ke bapau nam ha ke jingla jongka ban chimkia, bat company jingmuat ne kijai kitian baper, bat ke jing kodor ha ke jing embryo. Kini kajing syai itu jong hau bam kala wantang shisnam hadin ba uway par unong permi film Manipuri uromi meitei ula yora ya ka kusnam best director na kabenta ka film ekoi gi yom. Kini kajing jok bakrau jong kitigi armut ka pen isyai kedar baka karkhana permi film jong ka Manipur kadang yai yo ya ke jaka ka bakerpang harensan ka perthai wat hapedeng ka huri hura hasnong lajong. Ha Manipur ka sarkar kala weng no ya ka jingkhang ya ka internet bat mobile data na duk menhin ka sngi. Ka sarkar jela kala pen benaru ba en pleno ya borok gi school bagi college na duk menta ka sngi. La ban pen kenob yang hang ni bala khang ya ka jingpenan kam internet mobile ha Manipur na duk ka spotrik menta upnai ha lightly gi district hadin bala ki ka jing kan art ka bajur na ka jing ki jong ki samla puli. Menteri Ramba ka Manipur N Biren Singh ula don lang ha ka jingle kemen jubli ksiar jong ka All Manipur Working Journalist Union AMWJU ka balapan long ha Loktak Hall Manipur Press Club Imphal Minhnen ka sngi. Ha ka jingkren jong Menteri Ramba ula ong ba nakadaw jong ki jing ki bala mi klem na poi perkhat ha ka te jela bon mut ki breu ki la do ai la ka jong ka jing im bat ki don saki we pat ki ba ban nei wat jing da ye la di ha ki jaka sa ki ba shipor. Menteri Rangba ula kerpat ikinong patai kubor bakin penmi tang ye ki kubor ki bashisha hadien bakila de penti kinashwa ya kata kajat kubor namar ba ki nong penmi kubor ki donni ka kamram ka bakerpang ban ay ka kubor ka batikinashi ki patba kanang bakin amsha elam bakla ha ki kubor hamsaya. Menteri Rangba ula ongru ba ka thama jang ka sarkar persha ya ki jingdi pinbu ai kamde ka ba thau tang ya kanu ka kanhun jat bin rio henre ban ai jinge da ya ke jela bat ya ke rihi baro kowe. Ha ka ege balaban ong ba ka de ke jinge pen I bor da ka jing thmu un persha ka rai jang ka sarkar ha ka be de ki kali ka mai tourist ka all Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA kala pen bana bakan penlong da ka jinge lang pat ba ha ka khat pratrik unai lur hamadan malki ban pen pau ka jinge snok men sem lang jong ki bat ki we ki seng jong ki nong nya kali ka mai tourist ha ka leng ka jela badan pen sngo ya ka jing persha jong ki ya ka jingwan jong ki kali na Assam ban kit ikinong wan jungok kai perthai shiki jaka le kai pangat ki badan ha kani ka jela lakhat penlong ya ketika rally kum ka jingjubab ya ka jingkran jo menteri ka tanat tourism ba pol lingdo ubalakam bah 100% na ki nongnya kali ka mai ha Meghalaya ki de ki bam ya sno bat kanu ka seng kat ba ki 100% ki ba sapat ki la ya phya abon tli ki kan hun ha ka karwa khubor jong president ka AKMTTA uba Rikaldinas Doling ula kentha ya ka jingkran jong te menteri sarkar bol ong ba ka jingkran jong u kalong da ka jingthmu ba nyalam baklai ki pajba ha ka ba yede ba ka jingetli jong ki nongnya kali ka mai ha ka ni ki jela kalawan ka jing sngu shngan ha ka jela hadin ba ka jing tes ya ka jing lekhindo jong I hebret I badang arsnem stengkerta na tikrikila ka pau ba imshim yo ya ka jing pang polio ya ka tes la le ha ka Institute of Serology Kolkata Kementeri ka pakhmi ka tanat jong ka kot ka khia Meghalaya ka kong amprin lingdo ka le thu bala phat tes ya ka jing lekhindo jong ite hebret ban khmi yo lap ya ka jing pang wild polio la ne virus derived pollution vaccine henre ka pau ba kim shim na dan ya ka bakum kata ki khnyang jingpang katu gani ka khubor kala kot bakala wanchpi na ka Akashvani Shillong sa shipor nya sob ga Delhi station na ka por prabaje na ka banta ka khubor ka tin Hindi ban pan bod ka khubor phareng ka por pra ka san minin kani ka Akashvani Shillong